Ka Red Crescent kaong baki jingpej benia ya ki mediap ki peni baki nong sumar ha Gaza ki balaya pun ki de ki balai saksian. Ka Palestine Red Crescent Society kalong ha ka singing kong baka jing tokit ya ki mediap ka bala peni bak hatsan ngut ki nong sumar bat ki nong pelaj im ki balai syapnya ha ki sipa Israel hau benai bala dep ha Gaza. Kila syasiat haki benta syalor jong kamet da ka jing temu ki basniu jong ki jing peniap kila ja haka than Gaza ba syati men haka arpolai terik umat kato kenesngi hadin ka jing hier thma ka ba thmai jong ka Israel haka jaka balasan syar da ka Hamas haka ba ki sipai ki ba trekam haka than tel sultan jong ka Rafah kila siat ya kakan hun kali kabasim baki long kiba artatin kinong Palestine kila keno ya kisipai Israel baki la persyang ban buri ya kadika jingja da kabatep ya ki media haka jakatep jong ki paiba bat ki jing keno kilami bat donna pedeng ki media ki bala syate kti bat ki long kumbala siat yap najan Henry nakaliang jong kisipai Israel kila kentaj halor kanega jingsya keno haki jinglap baningkong na ka jingtokit jongki halor kateke jingja kisipai kila penti kena ba omduna ya ka nriungut na ki bala syapniap la itu hadin ka jingyap jongki kum kinong tere jong ka Hamas Henry ompat ai kerteng yakin nong terai ban penti kena. Badla kami lenti bahkan le tangan dala deb ka jing tokit jongka. Ka IDF kalapan skam susu baki sipai kim siam la persyang ban buri yaki jing siat. Henry kila pentip ya ka UN ya ka jaka jong ki mediap. Ki bala teb haka jing teb jong ki pajba.